kay ka bajay ka ni kari ka jongi kay ka bajay ka ni ka jala ka jongi ki khana samari ki ong bakar jala Meghalaya kade ka jala ka baduktam na prengki jala shiti ki thai lamigi kade ka jala ka bakut ha ka jingkrong smosi ha ka ta ri ka bapaho ha ka ri ka blai bakarku nrengi lompat ka ri ka bakardo balai anong ipi ka wei sega jing shisha namang ngila jangai now play ilong ki kristan tangkana ki kam ke benile ilong ki kam serta kata kalau nggak jing shisha ladang ilong shisha kita ki bayang nak bentau trai ki belar ri ya ka buram ka jung trai ku play wong kumno kitab Deuteronomy dan ang kamar pla lagi puni dekat meningkam dekat sal ngan si ong tangkat tu kan ni u play wong nan kerku ya me kat ka baga kti jome ka kta an kerku ka lengkha jome ka bri ka jome ki jingri jome om ka ktin ka jome play nan penlong ya me akhli amat dom men long nong ai om nong shem ki nong shon na ki wan ka wei ka lenti kan kan ria sing yo lenti uta ulong play u bom ya ki kun Israel bangas go bo play om kumjo ro yani hanre ja ayu ya ka jala jome khom pom not ha ka jala jome ka dau ka long pangila jangai na ki long rem ki jong ka ktin ka jong play long e don kam bangin kala ka mo la dengi kwa bani i ki jing ku ki jong play la dengi kwa sa chi sempat bangin i ki jing ku ki jong play ha ka jing em jong i ha ki long yeng long sem jong i ha ka shnong ka thau ka ri ka chak ri jong i na snow banong ka dei ka por bangin phai pat show play bangin yet ila di bangin long kita ibadon yo play ha ka jing em ka jong i namar khlem u play ka jing tem bat u play ka jing ku